Pulit Kamotion Road Police Station mentakasni kila khot hajir ki arngut kinong kitkam ki bakama khmat jong kasang KSU Motion Road Belun. Te ki bala syak khot hajir ki kentup yo ulaisis rentong upendapang jong kasang KSU Motion Road Belun. Bat ukor barlang marthong upenbet penbiang ke KSU Motion Road Belun. Hakane kasni jong kanyo trek unailar araja apsau kat ba kita ki dekat kidang lej hajir lasan ranlang yaki dakinong kitkam jong KSU West Kasil District Unit kentup ya ujon fisya nong siang ulampang ke KSU bat u Franklin Simyong u pendaphang ke KSU bat kiwei ki dekat Jauh mendan Jauh mendan KSU Inflat KSU Inflat KSU So, nakalang ni kumka ki isu musul circle harkat ka jisun ralang jong ki nungalam nang tay naga district ilawan hangni aga Motion Road Police Station kalor ka jingkot sumon yaki arngut ki nungalam jongi naka ki isu musul circle isama Ulysses Rentong badai i General Secretary matkum juru isama Korbor Lang Marthong ibadai i Assistant Organization Secretary sama Ulysses hak berbat ka kadon ka jinyakan art ka bajur ha Bangladesh ba ni kami lenti ba kini ki nombor dai skut ba kin sawan kiu saka jala ka jungi terai kum ki dekat ke badan haki unit ki baper isnong ki thaw per yak ba pin long ki ba pengor ba trelang rengkat bat ki saudara snong ki sekretari snong ki ramba snong bat ki sang long pi sang samla yak ba kumdu ban khanglat yak ni ki bru ki banabar ara don ki nu ki bru ki banabar ya kata warla pisa khot sia jarsin hapo thanar pimdai ya kaban sunguting rei ba pinla yang la kajong kakam nang ta ban warra ya ta kasong suk song sangai nam ta kapateng ke banwan jong ki khun ki siu ki jungi Metasni ila wanane tha thanat hadin ba nila yo ya ka sti samon naka Motion Road Police Station halor kanodem ba ni lekhanra ba talasi ya ki mender ki bawan tray bian apo kadong katany tendrei ka basulungo kalong wala emsemladon mano ba ai ujor lane ijahar tendrei kila khot ini bat kila pengat haki katu katne teli ki kendon te ni kwa manbu kadak jingkeli menta kalong hato ka police department lane ka sarkar ka perkhat kumno pat ya kine ki riusumet bat ki kontraktor ki bawara ya ki breu ki badamar ki bam penbiang ya ki kot kisla wat ban pencisa ru bah ki dai kita ginong India ha ka ba kila penkeng ya ka interstate migrant workmen act ya khat khandai spa nyup khandai ka bla pentre kampura ha ka jela jungi ha ujar khatwei bat kumjo ki bala penkeng ru ya ka child labor act ka khat khandai spa ha pendreu ka ba persya ban phatrei ki khna ki bang hapo ka khalai snem te hendrei ha ka jinglek khra jungi ngilap ya kita kum ki bro tinggal soman ong ba kane ke jing persang jong ka sarkar ka datang ke jing persang ban the umpja ya ka mensim yele jungi kum ki samla tendreng soman ong ba kane kanang ai mensim penban ini banginang yai yele banang yai pengor susu ya ke jing wan rum klep jong ki mender hapo kadong ka thany bat ha ka jelahi barok hawai